Ka pule puthi kaya rengkat-rengkat bat kajing kai. Henry dan kam bantresitom banyak kaya uso jong kajing job. Ong ka Kongres Meri Kharpuri MDC Kanongshkan constituency. Ya kane ka Kongres Meri Kharpuri kalau ong habakren kum ka kongsan ha kajing panhaperda ya ka annual school sports meet jong ka Yeorang Hep Secondary School Melim ha kane ka snipalay hamadani lekai football jong ka shnong Yeorang Hep. Katba na kalyang uba RV Lengdo MDC ka Melim habakren kum usembut kongsan ulong baki kana school kidai kalawe jong kari bat kajai benreu. Kum tau kentu ki kana school bakin minat top ha kajing pule kenang bakin long breu man breu ha kane ka sngi ladan langru ka kong Mary Bamon Lengwa kabadai ka District School Education Officer urang ba shnong ka Yeorang Hep kinong syakhwat ngubha bat ki kimi kikpa jong ki kana school ha kane ka annual school sports meet ya ka namla du layora da ka Blue House ha ka match pass ya ka namban kong ha kalyang ki shenrang la job da ka kanhun Mother Teresa kabadai ka greenhouse katba ha kalyang ki kenthei la job da ka CB Rahman kabadai ka Red House la pensyukun ru ha kane ka sngi panhaperda da ka drill bar kajing syat na kikana school baru kajing ekai musical chair bala shimentalang da ki kongsan kumban penkemau hang ne baya kane ka annual school sports meet lasdang na du ka arp santrik leber bala penkutno ha ka new trik yayong arajar arpuar pressure only studies. Of course academic is very important, but you need to be joyful also at the same time. So that is why kane ka chingpelong yakane ka annual sports kalong shibanta bakumno ban kemenya pi hakane kasni but they nakine ki kay ba piru pila ban kyo shidrong namarba ho ka sports lu kalong ka badon kam academics also it's very important they claim ka sports lu pinumla abanang balese ban koi shakham shidrong namar ha ka jingi jonga sports is very important kapenlong ye ki kina bakinong confident kila ban face so many challenges. Of course academic is very important ho niu mo balese pi nang ye pindalai nang kani ka school ga jongpi pi go for further studies let's say pi don kata ka career ka jongpi ka ba pi pila don lupa ka ba ka aim ka jongpi pi don ki balese ki ba kwa ban long doctor ki don ki ba kwa ban long engineer so on and so forth. Bara kay pinumla ban long kunjo. But sports is equally important. Nong ay pipi ka sports mata ka kiyo ba mo ha ka perthai satlak baro ko way ha ka jala ka jongiru ka lastang kiyo but tam ha ka ri ka jongiru te kan no tam le se nang ni na piru bolei wai ka sab karpang ni na bante bale se ha ka way pagwe ka sni nang ni na pring jong piru pinna banonra ya ka nam ka buram na banta ka school ya ka nam ka buram na banta ka shnong ka thain ka jongpi but tam na banta ka jalahi bro ka way te na kalian ka jongaru nga karpat ye kikbe kikparu akadi kapor kikbe kikparu kidi benong ki bejinsug mensim Hoy, badi ban shimki alam na snow ban ay kublay kikme kikpa kibay don hakani kapor kibalay pelat ya kapor kabakordor ka jongpi ban ya don lang bat kikun ki jongpi ban ay mensim kikun ki jongpi hamtam yaki nong hikay nang hadu yai head of school ba piru pidan na ka jong ka benta kun kikme kikpa namar ba kikme kikpa kilong ru kita ki rishot kiba pershan ya kikun habaya de bat kapuli kaputi ngakar pa ikikme kikparu ba snobha ban shimki alam na banta kapuli kaputi jong kikun ki jongpi bat ba khamtam ba pinpilat lam ya kikun ki jongpi lese ba kinumlong ki bajaitu ba kinumlong kita ki ba alihya bat kidai banlong kita ki basmat ki basting namar hakini ki sngi kini ki rate jong ki dropouts kalong very high kamtam haki thanong kendong da kababuram tinga slow banong ba kikme kikparo so bha pidan laga jong benta ka bakraw ban penshur le mi kikun ki jong pi ba kidei ban pule ba kidei ban minat but kamna me yapi kikna hakani ka step na kwa banong yapi ba pidei banlong ki ba minat top hakajing pule ka jong pi nada pidan ganu ka jinge ro judei banong balese banong ban give up no ban nung kwa asyo ban pule they strive fight yele abandan to convince yele namar bah kini kiski mo pi it's a competitive world kasni kapala kisni ki bala ya chakmat kilong advance ru kata te ngange ba piru filtration pinlong ki kna ki ba ko mo sneng pinlong ki kna ban light ne ki
जैसे कि जिंग शॉप पे शोई kita peer pressure ko bekiong himdei ban ngat kum ha kita pidei ban sauthu na la dia kadi ban don ko will pa happy ban lai tham tam nekine ki jing di ki basniyo ki bala kerni ba ki ba pen judge shai ki kon samla ki jongi ka thia sha ka mesem ka jonga ro kum ko wei ka long kme ka bangai ki kon samla ki ngop tenrei nangit bakane ka school but tham tam ma phi ki khna himdei banong banai la kum kita ki jing snil bakin wan sin shar ha ka jingem ka jong phi but ko wei ka ba kong san le nanong mai phi don kam shi sha la da phi de ki barit ki barang rit ne ki ba he kin mau ka di ko wei ka banga ru kum ka kumi nga ju sneng nga ju khao le ki kuan ki jonga but nga kin mau ki kuan ki jonga ba ki dang ret ru aba ki ya lenti ngong wat ju glad yo blay kani ka ba kong san le piru gilalong kum ki kuan ki jongi kong wat juklet yo blay pi mi men step IT ho bo ki jing duai ki bakar pang nangai or pelak ipi ni ki ke un ai ke jing start blay ipi un ai shak ko jing sham pang ipi kunjo ya ki khna school ka por manta ka de ka por ka ba ni hat ki de ki kop ki textbook ki ba pi pule ka ka por kala ya step palat ka technology kala ya step palat ka ba pi hap kham traishitong nomor ba na pi pat ki we ki schools manta kila adopt ki we ki method of teaching they've adopted technology kila shimle ki technology ban ai jeng kai school tingim long shu ban sadin wo khurkha kna school ba ek nomor ka lawai jong kari ka lawai jong ka jai ban riu ka lawai jong ka jala jong ni ka shom happy dengan kerpat ikinong hikai ngatip pi treshitam ngatip pi ai nado na mensum hendai nang hap kham treshisho namar kalawai jong kini juki khon jongi kalawai jong kajala jongi kalong ni pen kre kumno ya kini ki khon ki kti jongi ladang ni la pen kre bakin long ki bajanai min sayo kalawai ka bajanai ladang ni pen nimda pen kre ba lese idum yo ka lawai ka ba pernai ngapai kawai pa kawai ka house la ai kerteng haki great personalities jong ka parthai ndai shu tang jong ka India great personalities of jong ka parthai Mother Teresa the whole world knows who Mother Teresa is ka parthai barok kawai ka tip kai ka Mother Teresa hado bakila don kala sang ka institution jong ka kidon keleng ka parthai menta ba kenyarap ya kibriu ki badan kamba ka jenyarap the poorest of the poor ki baduk naki baduktam u CV Raman uday u nuclear scientist kaba mantip ulayo na padio Nobel Prize Amartya Sen is a world renowned economist Rabindranath Tagore is a poet well known all except CV Raman barok kini kilainut kidai kita ki Nobel laureate ki beliau ki belayo katakan nam kepada percaya barok kawai ke buram katakan Nobel Prize dengan kerman ba pipinya buat ke nuksa jong kini ki kerteng jong hadien baka ia ka hausung pi bala seng abalas ai kerteng hakmat jong kini ki riu crowd lada pim treshitom penumla bantoy badai tang ke jing treshitom kumala keren ki nong keren cakmat jonga ikong Grace ikong Mary Baman ila keren banghap treshitom banpoy siya kathong ndan lanti dakaway bapun kiu si jurong lai no tang ke jing treshitom lada pi treshitom ndan kano bala ban khang ni pi bapun kiu pinya chaprang kinong hikai hapo ka jingyalam i principal jong pi ki ayo pi ka jing hikai long ki khna ki bakongo sneng long ki khna ki basa skor long ki khna ki ba minot na kerpat iki kmi ki keparu ban pek bapinya dan mentalem haka puli puthi jong ki khon jong pi da ka ba pek hanieng baki khon in krekot ngala jukren bonsin habang mawana function jong kani ka school baduna pidem krekot undai banduna san brukanta shisni lada pi krekum tam dan kano bala ban khang pi bapun jok sakmat kan mau kadai tangga puli dangle kadai tangga jingnang jing start kebala ni weng ya kecing sadin barakhoi piong ka jingduk piong ka jingkerdo kano kadai tang ka puli dangle ya piyo kene kalat bakila treshitam the principal kinohikai jong pi kod jong ka managing committee ko kena school be it minute
Syashkor Testa School balada piminot dan manu-manu balak ban khang yapi ban kiu seprang